UCM bat KM jeng ke Karbi Anglong Autonomous Council hapo ke jeng lam jeng Dr. Tuliram Ronghang. Kilawan banyak kendu ya UCM ke KHDC ubah penyasing CM haka beda lang ru kiwe pat KM jeng ke KHDC. Habakran ba UCM jeng ke Karbi Anglong ula ong ba ke jengwan yu kejat kadai banyak kendu ya KM ke council bat kumjur banyak kredit jeng mot bagi dekat ke hasil sa Autonomous District Council. Nakalang UCM ke KHDC ule tu bah ke jakran kila jeng mot haki babun ki liang kan thop run dak chong sok chong sain haki jaka khaput ki bha bapo ka jelis nishar jaka Karbi Anglong Council ba kam juru ka Khasil District Council orang bu ba ka jakran da kam ta bane juru penkat ki jaka ki bha bapo blok 2 hapan ki bot punya jaka Karbi Anglong Council ba kam juru ki bot punya jaka Khasil District Council. As a friendship, brotherhood visit here. Ki press ki media ki print bed electronic ki ba boy knang mentaka step hang ni po ka office strekam jongka Khasi Hills Autonomous District lang hang ni ka executive committee i deputy CM ba PNCM ia in charge jongka market i Congress Mary Khatpuri ia in charge development i ba kan social mentaka step along ka AK ke ba sultanat ingi kum ka KHDC ban pentip ba ban pentip shiki pai ba jong ka rikhasi brokawe rikhasi jentia ba marmar ngi la yo jingtip ba nakaliang jong ka Karbi Anglong Autonomous Council hapo ka jingilam jong CM Dr. Tuliram Ronghang ringkat bat ki EM bat kumju ki MEC ki baidan kumba jan khat saungut baro ringkat bat u honorable MP jong ke Karbi Anglong u Mr. Horan Singbe ki wan ban ye kendu yangi minta ke step ni po office rekam jong KHDC te haka ni ke jing kendu ki dan artili ki kam ki bangi akran sani bha kawe kalong ba kajing yadai ka jungi ka KHDC bat ka KAC kan yai beteng da kajing stru jingmut kumno ban yayo ban ya trailang na kamenta ban penne pensa iki riti ki dustur ki jungi da ka bangi hab ban yang teli bat ni long kawe hakmat isokar India khamtam kumundan kumba shiphau teli ki ADCs shiphau teli ki ADCs lightly hajala Meghalaya, lightly hajala Assam, lightly hajala Mizoram, but kawai Tripura. Te menenru ngai kendu ya produce de Parma, bulong chairman jongka Tripura party hapo Tripura, kibabat ya kabor sinsyar hapo Autonomous Council hapo Tripura. Nilai keren bang ide bani long teli ban yakun na menta kanu kajing let's say ban yakun lang ringkat kajing ya dan lang jong baro ki Autonomous Council hapo ka jela stay lamingi totally kini ki Autonomous Council bangin penklan ya ka nongrim ka jongi ban penek pensa ki riti to store ki bangi dan halaki jong ki council kabaar pat mentat ngiyo rupan ya keren hakabidei bat kajinglong jingman hapo khaput border area hapadeng kajela Meghalaya bat Assam kumba phi yi ba kajela Meghalaya bat Assam keladan kajing penbet bandan no kani kajing penbet put bat ka benta ka beningkong phase 1 keladap benta kelayat ke phase 2 bat hakani ke phase 2 kiladan ki regional committees na boro arliang ki state government Assam but Meghalaya but habide bagi regional committees nakaliang jong ka KHDC rupnya dan bentalang kum kidkhot te kani ka benta ka baar ka don ka jing penbek put ka bayadei but kani ka than block 2 but kiwe jaka te ngi suthu ba kishnong khasi ki babun hapo kini ki jaka kidon but tang masin shimti ya kani ka isi batmai ru hadin tang shitayo nila late benjungo ikipai ba jungi shati kashnong hakini ki jaka block 2 ki don kumba arfulai teliki
kisnong khasi ting la yo ban kendu ikirang ba snong la yo ban kendu kini ki nong yalam snong kiri ramba kilong kumi te nakaliang jungi ngilai kran sani mentak ba ngikwa ka jing trailang bat ka Karbi Anglong Autonomous Council ba kipai ba jungi kenem dei bensha penwet kenem dei bensha pendek hakalik kawan hakatrei kakta hakarep karyan bat kiwi bentah kakai patek dan nakaliang jong ka Karbi Anglong Autonomous Council lingba CM la pular ban ai ka jing trailang bat ka Khasil Autonomous District Council ban yadai ki beri jungi hak tu gi jaka ban benem dei ben penwet but ka block tu ka hub babun let's say haka ka area ka ba ngia dan jinga penbait lang bat ngi ka KHDC te ka block 1 pat kala hub Shaka Jaintia Hills District te kala hub ka jurisdiction jong ka Jaintia Hills District Council te wat la ka taru namar bakidai hi ki parado prasnam ki jongi ngila pensngong hiru ba kitu ki jingja men hakane kibam internet kibam sultanat bat nakaliang jong ka Karbi Anglong Autonomous Council ru kila smokia kata kin simkia baru kin yo bani trailang bat ni nam ta kasuk kasai ka baha kamian jong itu kisnong hagi teki jaka teki kini kidiki arteli kiba yo bani kran habi de ka jingwan jong ka Karbi Anglong Autonomous Council hang ni po KHDC mentak singi kidang wat ke ka lat kalenti ban la ban penbek tu ka jingja te kat kum gajing suthu hadin bangi lai kran bane nakaliang Karbi Anglong ki kloi bani trailang ban wengi kini jing e but menenru ngalayo bani kran lang bot MP Mr. Horan Singh Be hang te po guest house jong ka Karbi Anglong Autonomous Council te ha menen ka singi yo ban ai ka join press briefing ru ba nakaliang UMP ru but PM education menen ki ong ba kamdon ka ba ban kabangin wengi ke jing kamdon ka bamla se ban wengi jing te la dangi ya trailang da ka jing stru jing te ngi sutunat ngi pediang ngi kata ka jing kran but kermen scam ba kani ka jing ya dei jungi kanang biang kanang bit nang nishkmat but kumju ngi suthu ban penbet ya kanu no ka kam ngin la be ban penbet da kalenti ka ba da kalenti jong ka jing kran da kata ka process of discussion dialogue but kiwe kilenti kamdem dan jing artatien ni le seba ngin la ban poi sha thong jong jing job habe de kini ki benta te nakaliang jungiru ngin salik pet biang ye ki pai ba jungi apo kaput bat kumju ru ngin salik biang ban ye kran sani bhai ni ka kam wat shadu sha Karbi Anglong Autonomous Council shadipu ban kran ye kata hang ne nampak ban pen i sipai ba namar bangi kwa bakar regional committee kan ya chua ngingi dan rekat bakar regional committees te namar ban penbet ye uput kumbalong menta baro arteli kejela ki buram bet ye kataka process of dialogue referendum na kipai ba te kemut ada kitu kipai ba ha tu ki snong ki ya menjur banwan semeghalia kata de kawe kalenti bangin yo biang ben penbet yo put kat kum ni gajing ya penbet ya keren put Karbi Anglong Council stay ka menjur kan ban retransfer ke meklaya la pai bau ha nganem ong ba menjur kata kadeka nongrim jong kajing ya kut hak agreement kajing penbet put kajing penbet put he kalong ba ngide ben ailat ye kitu kipai ba syong satu bakin pensngo chanu kikwa kata de ka nongrim ke baningko te kermen scam bangi da kajing let jungi da jing ai mensim ga jungi kipai ba apo shnong kaput kin ya yo mensim kin yelong kali ka we ban ajing kershan nam ke ka bangi ru mitmu ban ban penyo biang ini shnong khasi sipo ka jalam namar ba ngiyo jing tip menen ba kiwan ban play ka guest house te bat kiwan ban play guest house ru apo shlong ka bade shibenta ka apo uput usang jong ke HDC te ngi sudai ban khot ban ye kran hapo mi nam ta kanu no ka jing ya tu phina kala tu phin na ban yaslop bat ki stay ban nan ta ada pau hadian kan ni ngin salit biang shekiniki shnong khasi khamtam block 2 but what she block 1 ru ngin let da ka jing trailang bat ka Jaintia Hills Autonomous Council te hadian kata ngin salit pat sa difu siapa headquarter jong ke Karbi Anglong
ban ye kendu ye ki yo CM bat ki em bar khoi ban nang kham yo kran jeliu shu ye kani kamat Kena kejing la kejing la jurip situ kan dai kajon besit pedeng jong phi bat ka council Karbi Anglong ne. Kan dei nakalyang jungi ngin le bat namar ba hatu kishnong kumbangi ngilap men hakane bangile ningkong men visit kidon lang ki Karbi kidon lang ki Nepali kidon lang ki wewe jet benrio te takadaw banam mi kanu kajing shongs eri ki pai ba jungi ngin pentip bandan kajing ya kenduk lang bat ngin yo ban jungok lang Kawai ka jikali nama kasih temata pidang ngi la ekran ya kata but namar ba ke mener ngi ong ba kumno bangin la ban penteli ban warak jing teli pedeng ki autonomous council jong ka jela not is bro kawai ngi don kam ban pen ki em biang ka forum tele se ondang ngi la le chetke i deputy CM jungi ba PNCM la long way na nuksa bla bat chairman la slam hai kini ka fokus ka bangin khat te convince kam ba kani ka jingi penteli nam taki autonomous council Port North East kanwan biang ka chairmanship syangi kenang ban yo ban pentelun ibu boleh ka sange no nak ikan dah pi namar paka hakiwe wiki jaka kala namar ka election kamde hakaju kapor yangi katem jungi ki member jong council hapo ke HDC hakiwe kilong lala ka jong teng ya kenduk tang sisnem teng kenduk tang arsnem te kani ka pen duko no ka jing trekam jong ni ka fokus rei bat menta kasin ngi kermen scam ba kani ka fokus bangin peniteli biang ya ki autonomous council po Jelan North East kan yat bet bat ngin sale kham janai kham tikna Kawiru ka jing duko jong ka ban priya chakmat ya ka fokus kolong bangim don ka trikam ka ba shine ya ka ba ka written constitution jong ka fokus Rau kumbala ong CM ini akan dua berki autonomous di jong North berapa Matrai ka ba ay bangin ka minta kolong ban sutu so pakan don ka draft constitution jong ka fokus kenang ba kumba ong mene bakan mduko ka jing trikam ma kumbalong bersekata ngila sujit nang te chairman nang te secretary kam don ka riti trikam ka basyai tinggal try ba first step jing minta kolong ba ngamong pagka lakut no ka fokus ka 4 kut nampak langi penlong last time po pangut hotel de ngila entros lu aji syai kat tukat niki nongelam bagi nang pen kre ya ka rukom trikam jong ka fokus kata ka di bahasa ateng tengah sangi nang pendap ini kam bahasa dan ingin continue bangis kam badin bang layo ban pendap di trikam ka bahasa jong fokus kanam de ko isu namar bangin ha ban ya sekmat kat kum ka di trikam aduh mentah kena dengan pitch teman ha